Para long ngapriang subha biang epi sya kane ka YouTube channel chonga ka video mata kasngi kadai ka chingya tho khana syapang uwei unorem bat lai ngut ki khon chenrang chung ki badai ki khon ki ba chai tu bha te sapej basa ngap ya kane ka video hado bakun khanang ma phintip kan chia ayu pat yaki haden para lok sisen adon uwei unorem uba im basa bat uba rep bariang hagawei ka sinongrit hanong kendong uta unong rep udai uba tre sitom ha man lakasngi ha ka kper chengu nakabenta ban penbiang penbit hayeng hasem te katba karta chengu ka anang khamno mau ula don ka wei ka cingkuslai ha ka cing im chengu ba ula kuslai ya kita ki lai ngur ki khon serang chengu namarba kide ki khna ki ba cheitu ba bat kalok chung uta unong rep ru kala khlat no laslem ba kumta ula ha banri masumarhi ya kita ki lai ngur ki khon serang chengu Hanre kat nang hek kartapan kita ki khon chung u kla nang cheitu ha ka bai dei bat kanu ka kamru bat kim chu yarap kamlang yala ukpa kumta uta anu rep ula khuslai bha na kamanta chungki kita ki khon chung u kla sulap met tang ka sangkarang barok ka wei ka snong bat kila supel anu ai kai ya ka por ka ba koridor ti ha ka wei ka sngi uta unong rep kat ba udang song than ula kan mau ya ki por ki bala le chung u bat ula perkhat ruba karta chu kala buon ka bala let no ya ka badang sa kumta ula khot ya kita ki khon chu bat ula ong ko khon be e chonga ngala bore ya ka spa chonga ha kane ka kper te lada phiti chleu bha ya ka phinsa sem ya ka te marsen yo sneu kumta kita ki lai ngut ki khon senrang chu kila excited bha ya ka ta ka spa ka bala teb ukpa chungki ha ka ta ka kper kumta kita ki khon chung kila kanrup ya kita ki tiar bat kila stang benti ya kata ka khendeu kumta kila ti bat kila kanroi ya kata ka kper borok ka wei bat kumchuru kila ti chleu bhai ya kata ka khendeu hanrei habal ati kumta borok ka wei ka kper ru pen ban kim sem ai ya kata ka spa kumta kila lengo bha bat kila lech phai shabadon ukpa da ka baong artan pa ngila dapti borok ka wei ka kper Hanre amdon ai kata kaspa chongpi kaba phila bore te uta ukpa chongki ula rkhe bat ula ai chubab yaki menta ka khendeu kala pra bat kala lewet bha te balai pat phim thung ai daki kato ka ne ki sambai kumta kita ki khon chung kila sngo benut ban su e no bai ya kata ka khendeu kaba kila dapti sitom kumta maki kila bot bat kila kango ya kata ka chingpha ukpa bat kila thung daki sampai ha kata ka khendeu ka ba kila dapti te haden kato kane kata ka kper kala permi usro chong ka chingtre sitom bat kila yo banot ka badai ka ba khampon chu ban ya ka ba mansua te deina do kata ka klipman kita ki khon chung u kila sau tho ya kata ka ching start ukpa ba kaspa ka ba shisha kamde ka pisa lane ka ksir lane ka rupa Hanrei kadai ka bainong chong ka chingtre sitom ka ching yasha bat ka ching yaine kumta nado kata ka sngi kita ki khon chung kila rep lariang da ka ching minot bat kim chukwa shu ban plan e ya ka por ka ba koridor te kumta perlok habangi phai sha ka ching im la chong ka chingtre sitom da ka hok bat ka chingtre minot ya ka kam kadai ka spa ka ba koridor bat ka spa ka ba shisha ha ka ching im kumta emdon ka noru kalanti ka balangkot nakabenta ban poi sya ka chingchom hanrei lai tang ka chingtre sitom ka chingtre minot bat ka chingjai sya ka bala ban pelong ya phi uba job ha ka chingim chungphi te tang ka ne hi ka chingya tho khana chunga singobha share like ya ka ne ka video ba subscribe ru ya ka ne ka channel chunga khublei sibun